Komisi benta jong kejing rake ya kejing dap arsenam. Ha ka lai terik ubenai ya yong arhajar arpulai ka new trap integrated territorial organization hito. Kala plat pat ba eka kalikit met yap ne ka mortuary van. Kanong tho kubor jong kejela ka kong Ivan Joblin dekar kum ka kong san kala IT kene ka kalikit met yap syakinong elam ka hito. Ha kejing elang ka belalong hasilong press club ha ka balai don lang kit khot jong ne ka seng. Kakong Ivan Joblin kala ai kublai keseng hito halor kejing dap arsnem bat kala kit bok kit ruang bakan keseng bakan nang yai beteng ban syakri ya kikam ke bahaya kejat benrio kala pen paru kejing kermen bagaseng kan pendan kami kan kali ha ban ajing syakri ke melang salang u presiden ke hito uba don bok dakar ulong bagaseng kam shim la penlong ya kejing rakhia mentaka snem namar bo wait khot jong keseng udon hapedeng kejing syak sumar na kejing syak thombor kum ta keseng kan sepenlong ya kejing rakhia ha benai banwan ya kejing dap arsnem jongka naduk balaseng ya ka ha kalai trek uyayong ar hajar arpuwei kum ka dak kejing rakhia ngi pelaj pejba ya kene ka mortuary van namar ba ga hito la seng nadu arpu wei bat hagane ke jing yai lenti how arpu wei ngila yo ban sei ka wega ambulance ka ban syakri gi pat ba how arpu ngila yo ban sei hadu artali ka wengi bu hapo sa sneang ka wei hapo eastern hills pat ka kong ngi bu hapo western hills ta hadian ba ngi yi ba kiduna ba ka mortuary van hangne hapo ka dong ka thain khamtam hasor namar ba ka ambulance pat ka mortuary van mla ban penyai kumjo te bat ngilai iru yaki hospital bahe ki dei be yaki badon ba em hendrei yaki badok bopli teng steng lenti ki haban duk do no yala ka jong kajing im namar ba ban ka jing dok tengina kaliang ka seng ngi sngo don dabram na benta gri ba jing rio takadaw ipmi de ki ambulance bat ka mortuary van ru knang bangin la ban sakri khamba ya ka jat bin rio nyo trap haba apai chakani ka program na ai kublai ya kasang hito kaba lala ban sei mo ya kani ka mortuary van bakan ai ya kata ka jing syakri ya ki pat ba nong song snong jong ka jela ka jongi kum kata ka ha ka bjo ko por kum ka dak jong ka jing dap arsnem jong ka seng ni ai kublai ya ka seng hito but ninget ru bakani ka mortuary van kan ai shai kata ka jing syakri ya ki pat ba ki ba don kam ya ka hakai kam yap ka kam em but ni kit bok kit rang ru ya ka seng hito bakan dang yai beteng yiki kam gi jongka hakaban ya tenrong lem ya kata ka khia ka shon jongka jaj ben riu ka jongi